phi lah ban sah haduh katta? Can you stay that much long? Nga don kam ban kamai. I need to earn. I need to earn. Na ka bynta ka lawei jong nga. For my future. For my future. Lada ngam leh mynta. If I don't do it now. Lano ngan leh? When will I do? When will I do? Ka jylliew palat ka jingkylli. The question is too deep. Ka jylliew palat ka jingkylli. The question is too deep. Phi donkam ban pynstet. You need to make it quick. Phi don sa katno ka por? About how much time left? Ym don por shuh. There is no time left. Sa tang 2 minit. Only 2 minutes more. Kane ka dei sien nyngkong jong phi. This is your first time.